Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kajantya Youth Development Society kum kawain kikan hon ka bapet ya ka khia ka shon jeng ki pat ba badok basung kala Kyntu ka Sorkar jela bahkan Pyrkhat ngausan ailam ya ki Nongbylla ngi ki ba shoem kamai jakpo menstep bat hit khaw damit ki bampat Rejistar pat ya ka Kyrteng jongki bat katnat labor jong ka Sorkar jela halor ka jing do bala namar ka jingkhang ya ka let kawan joki pat ba nong sosnong ka jela kom si benta banyak hon ya ka thma persya yu khunyang jingpang corona ni COVID-19 Presiden jong Kajantya Youth Development Society usamla daman leki lathong haba penpau yang ni kejing sngu khia ulaong ba kajing penbana jong ka Sorkar jela bakan buria 1000 tengka siteo ya ki Nongbylla ngi kibala penrong Kyrteng yelade hapo ka Meghalaya Building and Other Construction Workers Welfare Board jong katnat labor jong ka Sorkar jela kalong ka badai ban ajiro andre ula Kyntu pat ya ka Sorkar jela ban wa di kiwei pat kirat klinti ban Pyrkhat lem ya ki Nongbylla ki bampat dan ka jingnang jingtem ban red register Kyrteng ilade hakatnat labor Ginagaling jongga Kajantya Youth Development Society ngimla klam da penpau ki jing siau deu bat jing siau kya ka jing dei bat krega jing posted jong neu knang COVID-19 uba borok ka we ka potei kala lamwer bat kabama shu la yo ban so thet hagini kisngi hakpo gane ka ribe ki jongi bat kabadang ma shu menta ula yo ban por chpok gane ka north east chpok morjan bat gane ka state Meghalaya ki jongi teke ege ba sio shirkai bat ka basio ma hado atata ngiro nagaling jongi kum society ngi kurpat lang ik ba bikin ya trelang bat ka government kumba kala penbena iki kendon ki jongka ban bot ban le khoj ban le plia khnang ba kan long shingan yiki yingisem bat yiki prolog projor ki pramarjan yingjansam te ngi nagaling jongi kum society ngi kwa ro ban kerpat yaga government bahkan sang bahaban Pyrkhat lem yakini ki dok kisok ki barangli ki ba tremens ngi ba menmit ngla klam da penpau yaga Sorkar ba yaga jing penbna ga jongka ban ai 1000 stio na banta kito ki bal adep Rejistar hapok ke Meghalaya Building Others Construction Workers Welfare ngi seo ban kerpat yaga government namar dang bon don bon ki bru ki ba bampat dep Rejistar hapok gane ka department henai pat ki dei ki baduk bat ki dang bon ru ki kintai kena gi jongi ki ba yebe yo be han kita ru gi bampat dep Rejistar henai ki dei pat ki baduk hi tengi seo ban gerpat ye ga government bakan seo ba ban pelang yakine ro namar ba kadang don bon ki sngi ki badang sa haga jingkhang ya haga jingi dei bat kene ga banta tingi seo ngi kerpat jo ga government bakan seo ba ban petlem yang ne banta bat sekawe ru ko pon ngi seo ban kerpat di government lingbaga department lingbaga police department bakan seo ba ban pikir ya kene ki brio ki ba ra ki kubor ki ba lamler ki kubor ban stok bakala ki ba namar ngimla ban len kajing wanra igini ki fake news nga iba kede kajing penting pensme ki ba kajing lamwer jong ba hadu kata tingi kerpat ya ga police department bakan siang bahaban simkya ke jing debat kene banta lagum nom de ban ailat kum yegini ki breu ki ba wanra kubor bakla kum hagini ki por ki ba upai ba baro uye ting yesme tingi gerpat ro ye kitu ki kena samla ki ba wan pule nabar ba kin follow ba ye ka rule jong government kum bakalapta namar ba kitu ki ba wan nabar ke bo juma hadu kata yo lese ngimong bikidon henry in ngin long pat kita ki ba alat khnang ba kam nam don ka jing teng jing smate da kila wan chi shnong gi thau chi ying gisam te yikir pat ro ki pat ba ki jongi hapok ka state hibro ko we ba namar ki babo ni ki breu jongi ki ba la banong ba ki bam tempo henre nga i ba ki bon ki breu ki shu mentu klumar kat shi balap ting se banong ba ki di ban long ki ba pet bat husia ba khnang ba kan dei ka jing
bahalang yang hibarok kum ka jait benriu khamtam kum hekini ki por bengin like na kini ki jingma jong uneu knyang